Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Bakikubo, Baman Kasi. Liang jong ka hiu trap live fish and fish seed sapter kita ketika action kaba jadi spang ka pan supply kita ha kita chiu kita akwai but kita kita semai te kumbangila ui ba ka megalea ketika we na ki state ka tangrilum kaba duna ka kumpul ha Pun jumlah pendan meladon ke schemes ke kila air mencuba kata ke aqua mission kiladon atli di bercen nama kala jika besar kalau apa itu news patrol antalawan segala blue revolution dan dari apa gipet dia ke fish production of pendan di nak kata kenal nggak kumu nak berpulis pangkep street ngaile ban convince lang ya kini ki para member tiba ya supply dok ha nanti di kuat pemiswa ba ngine supply ya kita ha katum ka juk start sen juga yang seperti benta namar ba haki por miswa garkum ka jimbam melahi jong ka megalia begini dok ha di sini gede ka jimbam distribute ya kita ha scientifically lalu miswa lagi ka belum kamdan kata ka scientific ratio kamdan kata ka scientific storing density nak kata ka flop no di bunyi kiong ba hana ba ka megalia ketika bakriat nak kata kau long kamla menteri ya tidak ha aga jingi jonga ga jingsem jonga kubui ne giring nongri dok ha ngasem ba kam dei than e ga jing kriat lada de ga jing kriat ngam tharai ba ka ri bhoi namar hari bhoi ngilai ka optimum temperature ni ke ka ba squeak state ka with strict kum ka east to west ngimla bandan ba ga dei na ga jing kriat hundai hapori bhoi lada baki ong da ga jing kriat ka ri bhoi kam desu kata kabak ya ta isya garib hoy kala dei banla mati bhai ki dokha handrei kumbang gi mata garib hoy kamla ban peni ki dokha kadau kalong ka benkong kalong ka ba nimla ban supply or sambai hakas scientific ratio kata kabang dai percentage ma lang la shubu la da pikwa ban thap dokha kumba laija ki dokha pun ki shubu la da dei kumrai nuksan no khabau ukha rau badu kha dekhal ka percentage ka bangi diban thap khabau diban occupy 60% ka area de ko like 1% kharo ba like 1% khar keladang imla ban le kumni ka kamut ka production ha kum kamdan ti lada kamdan ka production bun nangi pat yong ba o ka dei na ka dau ka temperature andai kata kamdei andai ka dei ba ni fail ban di do ha in this ka kum di job start science ti ka kata ka dei ka point ka ban kong kalong ba ngin le no ngin le no pan sam ki sambai scientifically te ka war pan kalong ba ngin ai awareness ya ki no ri do ha bang hikai ki nadu ka pre-stocking management bat ka post-stocking management nakta pan promote ya ki integrated fish farming kata ha ba ngeri lang ka do ha bisiar ne pisnyang ne bat wi jingri ban kabalai ban yara pru ya ki ha bide bat ka jipang ki do ha te kumbang la nakawai kupor hi nakaliang jungi kibun ki nori doha ki bijuan seni bagi depan ki jingrap ki ban nakaliang jungi ni juai berbor ka jingrap kibun ki nori doha ki ban ki thanyu ko tong ki kili ba kumno ngin penhe ki doha hadin bangla patai ba kadei nakadau ba ngimla ban ai ki sembai scientifically nakata kadau ka jiri doha kam ka jingpen mi ki doha kam dan ka hang ne ka point ka ba sau pat kalong ka ba pan ai kam ni samla gitu di bomdan kam jam ni nagaliang ka ocean ni dan bungut di tagi no supply do ka tam ne akan lockdown ngelala pan ai kam kumba berit lala pan ai kam kumba sau sangut di kun samla aga jing siu ka ba nyo do na jar sebenai bat ka bam bat kiwi wi dong kam la shuai thì kalau cái gì cũng tham tam này là for down thì các balai kalau ban plenty ya ki kun samla juni ban sengkam la jong namar ba baro sikata hi ngi ba tangki rakhar ki buan bu ya kata jing supply ka jaka ban stock ban supply ya ki dok ha sambai haga dari kasi di juni thì gumta lamba ka ni ka option ni kwa ru ban plenty ya ki nang ba lamba ka ni ka option nang ba ki ru kila ban yang hai hala ki jong kijat ti ka ba ka pun ka ba khadu galong ka ba
ban penyajian ru ya ki dokha ki ba ki beri ki penmi di dokha lokal bagi orang ki ba ki penmi nak ni kita ka adu mentang ngim dadan kata ka ni ka ki orang ka marketing center ka ba paka apo ka jela ka dungi di ni nak kalian asien nomor bakam dan kata ka marketing center niale ban sim ki dokha ni ki pung ki nograp dokha bat ni rai ki se ka stok jadi bat ni di pateng lada desio de lada desi kilo di beri ki kwa iki sampai dokha thì ketum ka jing air report ka jini ki department Meghalaya hi kalala bantumi kumba kandai 1000 metric ton ka dokha aga si snam thì các ba ka jing bam dokha bat kalalong kumba lai pula 1000 metric ton tam thì kemudian kabun ni ka ba di Nimparla kemudian na kam na Andhra Pradesh di dokha thì ngakerman balang ba gani ka asyon nga jungi nila ban penkiw ka kamri doha kada ban ni kermen ru nadu arjar akuar seneng ka itu gibru kiba sim doha lagi ngatrai ba ka jingpenmi doha juga pun jadi kanong ka pakamper namar ba ngingin sele bet kum ka juk start sen ka primata bat kan sepoi gepor ka ba lengba gani lada kadon gajinya snok tilang jong upajba pailang bubun ngatrai ba kaspoy gesni hakaba Meghalaya kamdon kamshu ban sim dokha nabar jela bat hakada kapor ngi kum pinong yalam jong option ngin saya keren bangin sayong ba hagipor jungi hagipor bidang samla ngila form option bat kani option bangin form kalala ban pendap iki dokha hapo jela jungi ban kamshu nabar om banong ba hakapor barang samla kumpulong di juwi ki he han jini yong ba ngate hakapor barang samla nga im tang ka shot khar te ndai ngi pat ni nam ta te nagaleng jini ni karpat hamtam e ki sang balang bofer hamtam e ka seng KSU RBF H1IF bat ka FK DGP ba kindia ailang ka jinia kersan yani ka option bat ya ki bor ka an ru ba nang ba ka jitmu ba ka jini kan urlong bat kanora ka jingla ka state ke dini